Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinay lam Green Tech Foundation hakalay photuk laber arajar punriu. Kilay tirador khas ha uminti katran chungak kay pertheu timiti di shira. Ban pinpol kajing persya. Halo kajing ayway kajaka kabehe hendak akar makin thop. Ika daulen nong lumpong deng badaki benta kepung yam. Ciki Indian Hotel Company Limited na kabenta bantay yaka luxury resort project. Hagajing akram ikilarp thay kubor u chairman Jogga Foundation uba H. Bansiudor nongalang. Ulayat ho bakalang kabalingo. Bawat umintri katana junga kay pertheu timiti di shiraru dan jingtip satya bladat berayway yaka daulen nong lumpong deng kabalay pulay akar badaki benta kepung yam kabalay pulay akar ciki Indian Hotel Company Limited kadahaduk bekaseng kandahap berpedi yaka jubab RTI bekaseng kalayo nagamigilay State Pollution Control Board kabladap ay yaka consent to establish. Te mentaka singi ngi nakaling jong Green Tech Foundation alor jong katuka isu ko badai jong kajing lilam ya ki jaka ki puta ki klau ki tap sya kita ki corporate sya kita ki spa ban penjot ya ki kamtam ya kate ko pung umyam hang te yang kumbangila yang kong yang ya kata kanorim minum kelah bat mentaka singi ni odon nong ne apa sekretariat nilawan pan ya kendu ya tourism minister but nila wani kendu ya director jong ka tourism tangba ngim kilapha bani kendu ba ji tourism minister ngila yo kendu ba kabalingo kolong ba ngan yathu ya kipaj ba namar ba kane ka isu jong kane ka project nte umyam menta kamdisu tang isu ka bakhi na kingi kaleng jong rentek upaj ba ula ki upaj ba ula sat upaj ba ula bitar ka petition ka badang tang men sisngi ni pelaj ya kata online petition ban ya sign paj ba inong persya menta ka sngi kala cross ya ka arjar lai spa kabaningkong ngasngo ban ai blay ya barok ini ki nong kersan ki barat ba bat ki bapen sngo shisha ya kata kajing kit kli bat kajing ba kli na menta ka ne kajing le donbor jong kini ki spa ban lilam ya ki jakai kita teto nilai kendu ya i tourism minister menta ka sngi ngan ya thu ya pi kabalingo kalong ba wat tourism minister tip baya utai udolenong hang tei hopopong umyam laai sya kini kita tagaru udah ong ini bad ngi haban sei mentara ka RTI ngi ong bapet ka RTI la pen isai la kadau baka CTE ka bangi ngiyo nang tei na po Meghalaya State Pollution Control Board ngiyo ka CTE ba kata ka jaka ka exact location udai ba kawai naki udai udolenong lumpong deng island hang tei po umyam tikane kalong ka ka ba ngusi bat ka ba let's say ka ba pla ka bang ilawan ong kumno wat tourism minister tip ya kane kena kaliang jong i ngi tingila kren na ka ba syai imtangi ong bapet kadiman ka jong ni kalong betang kawai call off ya kane ka project scrap ya kane ka kontrak ka ba PI ya kita ki touch group bat kumbang ngalaong bak kane ka project hangtay po umyam menta kadai bet ka project panlilam yo unungwe kumbang ila kren na kini singi peladap ba kiban ki implementing agency kiban long try kiban penyaj ya kata gejing try kidai ki third party kumang ladap kran kidai kita ki umyam private limited kibadai try du tau arun kumarai ni kumno te kini ki baro kumang ila kran du ningkong kamdai boong bangi ngi super syak lebe ringi yang hakanong rem bawat lilam te wat lilam ya kini ki jaka kari khasi jan tia ka ba ye ki jungi ki klau ki tab ba penjot hakinong wei sisngi ki corporate ki bahe what exploit ya kini ki jaka ki puta ki jongi ngilangnya ngila thaj bat sakat no ngidang ye sngap upaj ba menta pui katno ka jing khi bitar katno ka jing sngu yamram ka jing sngu benyo ban ui kini ki kenno te kenno bat ngi tangka we hing so apan ong nakaliang ka jongi lada ngi sukwa apan ong tapum ni ba katai ke project saisen ngan ban biang call off ya katai project scrap ya ka kontrak ka ba PI lim kumta ngin syem de kisenjam ki bakham tinge nang ni syakapat banakaliang jong i tourism minister ila ong yangi bamarmar in sa alumno i meeting nomor ngilong i pecha kani ka kam hang tay po umyam ta kalong very sensitive but kani ka issue kare kam yap ngin ya kran try muluk ngin ya kran i judgment ngin ya kran syu ya ka lada ya ki jaka ki puta jong ni ngila sya ban lilam
katu kila le ban persyang ban nyom ban thom da kabor ya ka klau nong klam wala sang suri hantai ngila yang man yale kide kini ki ju ki bru menta ki ba persyang ban wara yang ki corporate ban wan ban thom da kabor sai ko umyam kala itanat lupa nginum don kam ni keren sipun ki umyam ka don kam ya ka menta bangin ai ya kata kadawai bakan koj bakan kya ya kanika nyut na sor selong na wa am serpi na wa am kra kisim ki do kha ki do penat hantai ki don kam menta yang ngi bangin yada Utayu island hang tay lay uday ko mangilong uday jaka syong ri jong kisim gido bat kataka jaka ka padang bahan jong kini ki migratory birds aquatic life hang tay mata ki sofa do kata facilitation ka bajar kai ka sedimentation ka bajar kai kini ki bro menta hajaka bakin penkhoj bakin yada ya kata ka pung umyam ka ba tanat ka ba bananam ka jongi ka hydro project ka ba he ki wanra asnon ki corporate ban pha pen pra ban pha penjot ban thom na ka ba kum kinong syong ka por kala dai ba kasur ka diban mi ngim dai ban susah bakin le bakin thom da kabor kat ka bakimon gini gibro ile pinda yup pinda pai bha manta ya ka ei ka bakini ki persyang giwan ra bai ye gini ki he spa ki te company ki ba he ban thom bai da kabor ya ki jaka ki ba itanat ya ki jaka ki ba kerpang ya ki jaka ki bangidon kaman preserve ban protect kita ki forest dim forest kita ki wa ki balong khuj te kapor ngano ngai pi kala dai bat ngisukan tu bat kawai ka khubor si pai bang syuka banong kum mengilayang ayengi ke jengkersan tang kawai ngi spa ban kenai pi lada long sakum nukum nuru MTM ya kanek project lada kapor ka dawa yengi dakino kino ki senjam ki bakam ting ki bapin pejmat ngilong ki pelak loy nakal yang jong grentek sai season call off this project withdraw ya kanek kontrak lim kumta nang ni sakmat kunjui ki senjam ki ba upaj ba bat unong syong snong ulak bitar ulak sak bat ulak unsa syem yakara Hey, up, ruko. Shwaba finchet da kajo shi kajo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar kaneka kta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da kaneka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry Pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.